minta kasihan majai ka apply trek unai lur kinong yelam bat kidukhan ka FKJGP Kershai area unit kilehyal shakashnong nong spung kabajingai ko maar kilometer nakashnong Kershai banjurep yo mobile tower balawan bu da ka Airtel company kajing net jurep jong kinong yelam kaseng kadai hadien baki padpa kila ur nakapor shakapor namar kajing baki kendo nakajing bam trekam jong ka network uba proben snat secretary KFKJGP Kershai area unit haba jingkran hadin bakilawan banjurip yau teu tawa uloong bakaseng kadawa bahapo artayo ke Airtel company kadai ban penpiang ya ke network balada kam snap ya ke jingdawa kaseng kambansi ban shim de ki sinjam ki bakham ting Nagalyang jongi kum kaseng FKJGP Kershai area unit naga jing ut Cinam jongki pajba jongka thany ngilawan banjurip ya ka tawar Airtel kabalawan bu tang ka sinrong kelam ka network hangne hanong spung Kershai te nagalyang jongi kum kaseng ni dawa mardor ya ki company Airtel ban penbha ya kane ka tawar hapo atayo lem kumta ni kum kaseng ni hab ban sim ya ka sinjam ka bakham teng lada kim ai ka jing sekri ka bakhambha ya ki pajba nagalyang jongi kum kaseng ni kerpat ya kini ki company bagi dai ban penbha bat khamtam gajuk ka bamenta kajuk ka network ka babiang ka internet ka babiang ka yarap ya ki pajba jong ka thany la ka online class la ka siu ka tada lengba ka GP bat ban siu ka by school ki khun bat ban pha pisa ki khun ki play sejingai tikumta namar tikumta kaseng nagalyang jongi kum kaseng ni kerpat ya ki company bagi dai ban penbha nang ba kin ai ka sekri khambha ya ki pajba bat ban yo ya ki jing mentoy ya ki pajba te ka code number jong kane ka Airtel kadai UMG 751